da ka ba kita ki ijeb kilai ban ben yaki tibalei kami kani hang ni kani ka khot ka ba khandai kini kintin kumba kilong hang ni ti kani ka kom yat hu hang ni kalong be ka jing yai ban ya ka jing long serious jong ka jing cha bat ba ublei ru ulong serious ha ka jing thmu ko jing u ban pelat ya ki khut Israel na ka tai ka jing long brau namar ki issue ang ni ka dai ka jing long brau ka bala shitam e akari Egypt ka ba daka bor priu hi amla da lei ru ban pelat ya ki khut Israel na ki ksang ti jok pharu bar kinong Egypt akari Egypt tena kata kadau laban arsin hang ni haktin phareng ibu da kantin emphasize la emphasize arsin ya ka ju ka phang ban pen i hadu katno ba ublei u don kani ka jing sngaw ba ya kata ka jing sha le ben para benriu un om sha da leiru Tiok kita ni even berat kalau macam itu. Ngadan tang komni beston. Kani kajing wan rai kan tian ka jing len yar ki kon Israel kala kiu sanga. Bagi jo I kajing ban ben da kita ki Egypt. Kani kading bentane ka Bangladesh ya keren kala nong ka ba ar trong kitab Exodus ka dekhot ka ba ar fulai hado ka ba san. Lai keren ya kani ka benta ba ka ai ka daw ka papen ki ya ka don nut ka jong bulai. Kay kadaw kabala ban ra ya kacing cenjar ko jong ki shadu ka khet ko jong blay ngala ekran ngat khot ka bar fulai do apsan jong nong ba ar kitab Exodus shu ban rap kolong ba ek ba mi lo ko tolong ka download ka de kata ka bo blay pudang kamu ka cenjar ki ka de ka bala mi na do download dengan nyar ki ba mi na do download kam dai shu ka bale man le ka de be ka balong serious ka ba de cenjar palat Bagani kitab Exodus naglanong ka baar hakani kalong ka balay kat khot ka bakandai kalong balawan ra begini gijuk ketian sisian pan pi finang ra mane sa kat khot banyo kajing sio so jing liar jong ki menta hang ni hang kat khot banyo ka penan kam ya ka jing liar jong ki ka jing saban ben ik sardar mentale ka imo ka kiu ka graf ka kiu te mdei shu tang ik sardar jadi syaklah bench nan haki Egypt komod parok kinang Egypt kidai ki bahap ban kit kli ya ka jing ban ben ya ka jing len yar ya ka jing janjar ng Israel kabamud ka jaj ban riu Israel ka bang janjar tra hari Egypt ubakit ya kata bolong responsible ta ya ka jing janjar jaj ban riu Israel ka dai ka jaj ban riu Egypt barok ko bai ka man kit ya kata kabamud kadai ka tu mengikran syakman baga jaj benri Israel kadai ka jaj benri ko ba obleu pet karpang ujiat karpang da ka paring sai da ka ai ka jing khot ka jong u yo Abraham ba klau ada o Abraham u Ishak u Jacob terter Tu syu ban ya beteng ya ba ya keren mentan. Hang ni leki benta ki ba syakmat ru ki leki keltien ki long ki ba dan kam te ni. Benan kam dak presenten sang ni. Ngapa sedap. Mentan. Te nomor kata hakmi. I kumbau ya wer am yo Moses. Nomor Moses yo I am ya kajing lenya tu ki kun Israel. Yo I ru ya kajing ban benyam. Di lada Moses ulah participate lepa ya kani. Apo Egypt ni ulah don benta kajing yo I. Ya kajing lenyar. Ya kajing syak ban beny ulah I di hikmat. Menta ublay ukot ya Moses ni. Bau nya don benta lang hang ni am. Baka ka baki kun Israel kila lenyar ki bamba yo asma ublay yo asma kumjo. Ya ka kajing ban beny ka Moses ulah yo I. Kumno ki Egypt ki ban beny ki ublay yo I. Kani kalau ka ublay ya werte ning bajong ni angin bat persko Moses baka ka Moses usakihi
Watlah kemensim ke jung ladon em kata kemensim man pelak laki jung ki khun ki perajat para kenja Hebrew ya pulih ka Hmm. lenong ka ba Henry mentah hangi Hmm. hakali ka je kran ni ublay wirap yu Moses berparticipate biang lani banyesim mentah hakali ka jung i ban pen kan mau biang ya ka bor kan mau ka jung u na ka ka belajar ba ka pen pet ya u na kari Egypt syakalika Midian Hashwa ba ublay un ay ka kubor ka basya yu Moses kadi kani kanti na fly ha kani ka por ka ba u angel jok utra ya keren ya kani ka benta nila ba ang ba u Moses smo per ya ki ba u ya smo ni bat ka pensingan yu ko long ba u ta ublay ba ya kandu ba ba sya ba u uru udan ya ka ka jingyu i Ti namar bagi nang yatin ku kumtu ku tu kodokot ke bapra. Bagi chunyat bagi dikijat beli ki bakarpang kan kam syam shitom igi namang la yatin ku teman-teman. Namar bangi ki ba em hak spas nam ko war kuwe la yatin ku em. Ti men mentang ngi pet menta pada haka ngi phai bet syak tai ki issue. Jong ke jing long brau kumnu ba ublei haka bai dei ba ka jing ban ben parajat ben riu. Upen unsa penon kam danur danu ke ngimpat tip. Nrai menta udang kering ya ka jing mut jing berkat pan penken mau ya ka tu ka jing syam ka jing ui namar don pada ya ka ban keren ti hang ni ngila ban bu iki artli iki benta namar kadang ya so ni kada kendai bat ka ba pra ba kendai hang ni ngi ba ublei unya rap ya ka jat beri Israel ka basyak ban brau ban pelai lut ya ka om hakari Egypt ndai ban sei ki ne kari Egypt ban poi kari joka jingkular ka baar pa de ka ba yeso bar kini kalong lada ki Israel kin hak balik syong pa de syakari jong kitu ki jat beri ki bingi puli ka dekat ka ba para hato kin net ki kin rat halor jong ki ne kin pelai lut ya kitu ki traditional tu bakin im hak jing la lut kata kadang long tang ke jing keli ke ba penmi ke jing but ke jing perkat ke jungi namar gidang dep syia puli mentan ya tu ka dekat ka ba para Ti kani kebanyakan menta kan senang beteng hi lengba jong kini ki khot ki bobot ki lenong ki bobot dan nak kata kadau ka jing puli ka jong kini ke kitab Exodus kan ya rap lagi bangin haban kami ru nakiliang ki ba pher habani puli ya kani ka kitab tapi dan ia ben berap naro jong ka tu ni labiang tu na Kedekot ke bapra, kedekot ke bapra ngi ide ya kanan bagi jaj bendri ki bapher to. Agar dekat ke bakanda ngi ya ke jaj bendri Egypt ke bangi kran khmat bakade ke jangkit kli ya ke jenjar jogi kun Israel. Bagi kun Israel ki dekat bakanda ya pa. Kamu mod kini ki kun Israel ki dan hapadeng jong kita ki jaj bendri kanan, ki dan hari kanan, but hapadeng jogi Egypt ru hari Egypt. Lain tak kata nga i baka laka ka bakham kerpang ya ki Israel. kam juat hi yo kumno ru long kam dei ke basuk namar long namar bangi puli ya kani ka bentahang ni ngeting khu namar ba ki bangi la dap saki te sebab senam ke bar kuwe nyimla ban pediak bai tak ba jam ya ka ke baja kita ki handai kan kita ka kulong kuma antai tin dah bangi puli pade nyimla khlem da penmi pade ki jingkeli kum bangi te khu mentah kan ya puli thì haka bakat tu hi long haka bakat tu hi kalong baik ba kat ka balong kum ki banget ni pediang ba syakata kalenti ka ba kaban ba tengin sai pet pede kum no ublai wiram yangi pede bangin yo ka jing syai hadin habut andang la nang ya ki lenong ki kham shadil ne ki be pede ki kitab kum no pede kalot kalau ki kum kini ki sok kerdot ki ba ngi ya puli nak ka spas nem ko arwai lagi ya kum tai mat kan kham ya rap ini namar ke ai ke bangi la keli cikli mene ka dokhat ko pra ka pen sa kut bat ka pen wit sikat dai
Di namar bagi 40 lut pada ke benta jong ke ketin ke jong ublay. Atau kan ajubab ni biar kata ke bengi keli mana kan. Lagi 4 yuk ke jubab, instang yuk terakhir dia. Ikerman ni kata. Di menta nginya poino sya kan ni ke dekot ke basipau. Ha ke dekot ke basipau ke ong hitu kentin. Namar kata ali minta ate ngan pha yeme syau pharo ba men yo yalam no yakibriyo jonga kikun Israel ken na kari Egypt kani kad khot ke basipho kadai ka commission na matai Moses menne hakti ke khot ki makam she khamat ni puli ka thli ding ka shukring ya ka jingkwa tip ka jok Moses ja ayu tu hadin jong katu kami katu kajing ekran na katu kajing sawa na pedeng jong kathli ding kabaran ha katu kalau lendong ka ba ing tang ba ka klem ing do nilai ya keren itu ki dikot kum tu ki jing keren kum tu i kum bakala ai jing kermen yo Moses baulong ublay uban sasay ya ki Hebrew kari Egypt but lagi tu ki jing keren ni i ba ublay uyal ula ya wer yo Moses banwanra yeki jing smo ki bama uru Moses ulama hala kajong kajing im kajong uyo i ula sakhi ya kajing syak sitom jong ki Israel menta udon hari median namar ba uphet na da kajing syap tieng na kalong ying long sem jong u pharo tihang ni kani ka commission na ni ka digijing pha ka jong uplay yo Moses ngan pha yami syo pharo how Moses kala de kajing yap am uphet no pharo namar pharo thmun pin yap yo Moses menta ublay hang ni hari median ha kani ka rikhalau hang ni upha yo Moses pade pande syo pharo namar ba ublay ong ru hadin tu men yo yalam no ikibriu jonga ki khun Israel ken ship ong ba men yo penyalam yala ki jong ki briu yala ka jong ka jat ka kenja hendrei men yo yalam ikibriu jonga ki ba ublay la kam kenti amenta kini ki jong kini ki khun Israel ki briu Egypt ki briu jonga na kari Egypt thì cái ní cái khot cái bisi phô cái sha yang ni bangin om ha ka bai dei pat ka jing pelaj na ka jing ya ban ben para brio ki bai im ha ka khando ki bu play wa la de ki bangin em tang si si na sla khando play penan kam hi da ki brio ban pelaj lu ya ki brio bat ka sandur yu Moses klalong da ka jing ri sumar yu nadu budang rit hadu na poish kari median bat menta anda habula rangba pha budan hakari median menta ublay commission ya Moses baum lech pharo banyalam no yekidiki khun Israel tapi ong kumno dengan khot ke basipo kidan ban berlap ye ban chuban ram ya ga ai blok sedap ong hi ka ding ka ba ing halau lendong ngai ka bom ing du ka khlau ha preng jong ding ka mi ka sur kren kini kini faktor ki ba kring yo Moses ba reaction ga jo Moses ba kini ki faktor ki kring galong bo utur sajan on do la tur sajan wi asngo wi ka sur kren bo ka tan de ga jumut ju to ha tur sajan menta ga khot ka ba shipho ni i ba uta ba kren na ga ding menta wang namar kata ali menta kumo pi ong mi khi u commission yo Moses nga perkhat e wa gitien u pen khamti la ne wa IT kam yo Moses la ne warden yo Moses na ta mission ga jong oblay to kada su wi point kadan ga jing ong ba ka problem ban solve yo problem hi ka dei ba pin ya ling ba ya ka problem
The only solution to solve the problem is to go through the problem. Sidang pareng. Tinggi i kan ni kana kitab Exodus ka problem yo Moses bo poi sini ke jaka sini seklau kadi bo pet yap no paro. Kata kadi ka big problem yo Moses. But menta pat apreng ka bukum kata uni ubakhat yo Moses. Uni ubak commission yo Moses. Uni kan wong yo Moses bo unlet sha paro. Kamu un hable i sha po ka problem ni. Ka mission galong ba unyo penyalam ki briu ki jong u ki bolo umong so ki briu jono jono ki briu ki jong a ni ki kam ganti ki jong play ya ki kon Israel an pelat ya ki ner Egypt rangi perkat ya ka kitab Genesis kalau nang ka baning kong tel u play u dei boden bor u play di temrai jong jing yem u terlong jong ki jing kubaro ngai keren ni ta Genesis menta ba hakan ni ka kep ba un pelat ikon Israel pada umon ublay tentang sikentin lalong am leem tray marway mo pi pi ujit ublay ujit ban penan kam da ukun ubriwi da kun men riwi ba un pendep ya mission ka jang ublay kamon ujit ya Moses bon tray ne kam menyalami kun Israel nang tainer Egypt syakari ka jang kula kasyang ba Moses respon kumna Oh, chen long kani ka benta kadi kemiling akran tani kadi ka commission ka mo beli pha. Ula phet namar bu septik ya ka jisha penyap. Menta pada habli phai biang shota ba thwet ya ka jingim ka jong u. Ti dang tai nari Egypt u phet namar ngila banong kai ka jing smo ko badon ha ka bor ka jong kumpriwa. U phet namar ka situation kala pen bor u ban phet. Menta hang ni pat uni ublay uba u yesiang uba keren u leng ba jung angel jung u hi te haba ula commission kumni u Moses unget ne unle kumno u pidak mo mantan ke nginya pej ayu pa de Moses u juba pa ni kata kum u beriu u bala yesiam ya u bulai u bala pen itu il dia ha kanika lau beniap ke baik minta un ko ngu ne un mi jing artin